mentak singadon hangne parlok ban pen pi ya kilai ngut ki nong ele lait lut jong ka jaj benreu me khleya ke jongi kini kide ki freedom fighter ki bayale lait lut tang menta ka jelam me khleya ka jongi bat ya kini ki lai ngut ki nong elam bakrau jong ka jelam me khleya ka jongi hakapor padap san phusnem jong ka jing yo yalaga jong ka jela late yakine ki laingut ki khlawat kari kasi kiba kuntup ya uwe naki ubade na po rilum garo upo tegan nang miniza ubade unong yele lajlut bakraw jong ka rilum garo bat hangne phila ban i laingut ki nong ile lajlu jongga jelam me khleya ka jongi bat uwe ude ubay yakun lajlu na kamta ki jaj benru garo bat phila ban i bat kine arngut pat kide uwe bat uwe une pat ude ukiang nong ba unong ile lajlu bakraw jongka jantia hel nhiều một bậc cảnh trang pha và lạ xe nên nông bại long na cầm tay cái này kì klawat kari ki badai na po kajala me khlia une ude potogan nang miniza ubadai unong ile lajlu bakraw jongka rilum garo barok kawe hakapor padap san phusnem jong ka jing yo yala ka jong ka jela late yakine na ka benta ban pen i sak kaprathai ya ka jing don kinong yelam ki bakraw apo ka jela me khleya ka jongi une pat phila ban i hang ne une udai utirat sing sim ubadai unong ile lajlu bakraw jong ki khasi ubadai nang tena west khasihir Eastern West Kasihir District ubadai unong sensyar nakamta kahima kasopra himanong klaw hakipor kiba menswa Andre da ka jinglen la de na ka menta ka ri ber ki jaj benreu la tip kum usim jong kari khasi hi barok kawai hangne phila ro ban i ya ka jing kran shwa ba un khlat no nang nen sla perthai uang la bayab dan burom kum usim rang ba balai luit pura ban yakaba sensyar kum usim raw namar kitu ki por badang sensyar da ka sorkar pharang takada uang bala baka la ka bayab habendi ban ba
Saplaj na po bendi pat ban yo ban sensyar merau pat hala kajong keri takadau. Usak klat no hang te ha bendi hang te ha Dhaka ha Bangladesh. Kini ki laingut kinong ele laj lut bakrau jong ka jalam mekhlia ki jungi. Bat latei ha kaju ka jaka nakamta namar bakadai kaju ka state hangne kapo mekhlia ka jungi. Tang kini kuble shibun.